Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Nongtrei ka Megalia Emri Workers Union ni Memriwu, hende kasngi kilayo jingkershan na ke Hnyf. Hakaba kinong yalam jongka kilawan ban Imensium ya kidekot jongka Memriwu. Habakren bat kinong thok kubor kinong yalam ke Hnyf, kilapan pau ban nakalyang ka jongki, kindon bentalang hakani ka jingakhi ka jongki. Syuk-syuk kila Dawa na ka Sorkar ban Shimkhia ya ki jing Dawa jongki Nongtrei. Bat kila Dawa ru ban penduno ya kini ka company ka bapenyat iki kali 108. Nakaliang kinong yalam ke Hnyf, kila kenok ru bakani ka company kala pendan kambakla ya kepisa balamang da ka Sorkar. Kata khandai klur tengka hakashisnem. Henry kani ka company kala penlut tang sau klur tengka. Shanu ka jak kasan klur tengka. Jingeh kontrak ke Sorkar, ia kani ka essential service lembaga 108. Hakani ka GBK kalong baik kamdon kanono kontrak. Namar bakani company lasu pencet aka tang bakan pek ya ke kepada ke jong Sorkar. Te ngisngo ba ka Sorkar hi ka di ben safety ya kani ka. Sorkar hi ka di ban wa digilat kelenti kumno bakan penyai hi dak Sorkar ya kani namar ba kumalakaran inong karen panakmat ka bisa ka bakandai kuro kani company kam sim la pendam kam hok ha ka baidai tak service badi benai supaya ba ka bisa jong Sorkar Meghalaya ka apoi syak Rajasthan ka apoi Maharashtra ka tangi ngimte kani ki parado prasnam jong ipat ki baitre ya kani kam hangni ki safar ya kendu jenge na ka por tangkata ka jingsingan ka kam no kam don ka security service su kam don kamu ke Sorkar kadi khatmai no yakani bat kadi penkut no kontrak jong company ya ka bakan kut unta benai match bat nakaliang jong kaseng nu minum ailat yang Sorkar bakan nang renew lani bakan tang ai biang yakani kam yakani Sorkar bat lada mentak kata yo kan numdan kanu ka development ka balong favorable lani ka balong pencingan gini ni kaseng fasim dak lenti bakan tenge bat minwa digilat kelenti bat latkina ba lada ka company kala fail bat penpura ya jing don kam ya kajing kuat ki babun balang kamut company ka company di ben khang tala no di ben khang khadap no maka di ben lek no chala ka jong jala na ba kawat khlang ba ki boro khoj ya ka ba ka kam ka ba ki produk prasnam ngi ki lala Nongtrei kamut ka Sorkar kam di ben sim ka di company ba nambar jala kim di ben sim kabu ya kata ban penja kumba san phokro hak phosnam kadi bisa ka bala suja kerja senu ngi san phokro hak sisnam ka bala suja ja senu ngi ngim Henry itai budget ke bakhandai krore sistem ke baik ke Sorkar ngangas ngol dak sim hi dak Sorkar hiru hapo itai budget ni kham tunai itai budget tu kalala hi ban manage ka kam dak be hun lak ro tre ni kam te jing Dawa jungi kalong kon weng ni company bat ke Sorkar ka dei ban simti no ban penya ya ni ka essential service ke bari jong ka health ka dei ban ya bi na ka po ka health department jong Sorkar khnang ba ka jing sakri kalong ka janai bat ka numdan ka no jing bab tu ban klop dang menu ni ta ka jing ile sop na lindet na nang tangi ta Layo lu details baro habedai bat ka jing Dawa jongki Nongtrei hang ni hamtam ka ai gabangi Shimkhia bat ka ba ai gabangi kham pelai jingmut kalong ba tip ki bateri hang ni baro ki dei ki do isnam jongi ki dei ki jaj Memriwu jongi bat ngai na ka por sa por ong biang piso jisien ba ka jing sha le ben ka jing sha ha nyon ben jongki Nongtrei hang ni ndai shu tang kasin ka banengkong bat kasin bala bunsin bat mentangi kasang ngimla shu ban chupet tang dak hikmat men shu sngap tang dak skor dengi don hang ni awai ka bangin snok tilang bat ki bat ban pen urlong ya ka jing Dawa jongki kata ka dei ka banengkong ya lada ki bat yo ya ka ai ka bagi Dawa kampat urlong ngirum kasang nginum kan randin ladak ki an ki kanun baka Sorkar ka penmi ka pensmit kita kinum la man pensepti ngi mat kinum la ro ban pensange ya ka ai ka jing Dawa chu bat ka ai ka bang kwa man kan shay hang ni bahadu ausnam arajar phara ka don ka jing te ka ni ka MOU bat ka ni ka GVK bat ka Sorkar khandai lak ka ai ki sistem khandai kelur ban ngila yo jing tip mata khandai kelur ak sistem
kajing pelut haga bedai bat ka basil tulap bat ka penya gini gi kali haba nadong sedong kalong tang saukulur haga sisnam tinggi kwa kan bu jikli kani ka company mo seipat kani ka pisa ka baja nakani khandai kelur seipat ka pisa ka baja nakani khandai kelur baka Sorkar ka ai sisnam kajing pelut kalong tang saukulur tumut san kelur sei gaja ndai tangkat taru kat ngojing tip bagi ambulans ki di banyat nadu usnam arajar fra balam penunkam ki ambulans nreu pauteli ki ben ai service sikpat ba ndai menta ka sulung wa dan tang sau fulai teli ti sano bat kini kin reu pauteli kija kan reu teli kija bat gini kan reu teli kan nyau teli man ka wi ka ambulans ibu idi bendan nreumut ha ka wi ka ambulans ban service Andrei ka basngo lango kalang bagani ka company menta ka bu tang sangut seipat ija wei ha ka sau fulai pinda kenjing kenyang ne ha wei kami sau fulai ngan tiga muda ka si ha ka si panai ka tulap jung kini namar ngatip bagani ka company ka peniwi ka Sorkar ba nremut ka pentrekam ki staff ki bandan ha ka wei ka ambulans wei laja tiga wei na wei la corruption tau khen kin reu teli nak si ni supo antat nang ni si phau hajar we kataru su kan biet man siu ti hakan reu phau ki staff si banai kelong kanu sei mano ba sei gaja ni pisa ini ki benan san ngoda pokani ka ambulans ki hapan pre kom ikso ki ban ai ka service sing pajba ki hap ai ka service umdei syaka jela bro ko wei ngakwa panong fi sigi constituency badon ki MLA ki minister kini ki haban leng si teng muet ke phone ki haban receive ban thiaro kambiang syu ki ban lek ban pulut por ga yang kasem jong kiru kim dan por syu namar ki hap ai ka service sigi paj ba nong song snong henry mentangi kwa ban bu jing keli te gani company shenu ka ja gani ka pisa san color shenu gani ka ja gani ka pisa ha ka shifo hajar wei staff nreu phongot Henry ulak Shibana shano gaja to people so emergency phone call ke bawan kat ng kajing shisha hangni how arjar fra budi ban bu arpo sangot Henry menta shi phongot bi bu chei gi ja khat sao to khan shi pho hajar shibana ha shi pho hajar wei shibana long ano ha shi snam long ano khanjing khanyang ta shano gaja ne pisa ngakwa ban bu jing keli ni company Shanu ka jangan ni kapisa piwan rai ki company na bar ngakwa manong fi kadai ka ba filaya don benta sop ngan keren syai be sop pibam da share henry pi pentrai kini kum kikso pinyan ban ni kini yang ne ngi kum kasang ngim la sha bangin pet khamtam e ba ki dei gi dok snam jongi lada ka jing dawa jo kini kam pat urlong ngiru nginang syempat ki step ki issue ban wat bandai ban khang talar in khang kini company Wat nak ada ini bagi dalam kini puas sekretariat ngintur sekmat. Balai kini kim dei syu ki breu. Ka service song ki ka ba e. Umdon city. Singi sonde ro hap trei. Dayak bahyeng ro hap trei, hap service baik. Sitang mir ro hap ke. Hap tam ya kamet jing ki breu na po surak. Hap khat ya ka snam. Syai ke Sorkar. Syai ki skor jangka, syai ki khmat jangka ka bo. Manu ba thang Sorkar na kwa man buang ni. Phiong kom num syai ni ba ki yang tai, ban ji syang tai, manu ba thang ko man, manu ba pensyong ki bo suki. Ka service ka makini ki ai ki constituency jong fi. Ki ba fila job. Yes. Wei ba meliu badan. Udan ka singkat kle. Nama tak kayap kaim, kane kayap kaim, kane ka bakta wat ya jingim, jong pat ba. Nata kadawi kum kasang ngim kwa ba ngin syong kalang ti ba ngim tiang. Ngikan persyak ngim tiang. Kamru ngim salia, temai ka hok jungi ai, ba dia ka hok jungi ni ai. Syai ka ja ka san kelur, syai ka ja ka tulap. Nrulak sibenai. Ngakwa ban bo jing kali, ya kani company. Ban nga dawa ban weng mardor dengan company la da pi weng mardor ngim ban sim digi wik senjam
kum kasang nya chmat banyak hitenge kambiang kum lu kena service ke babiang free lada ka jingdong ma ka jingyo jong ki kapiang kini ruki tular ban ai ke service ke babiang ni ching pai ba ka Sorkar MDA ka diban tit Hima ka ginong pang po surok umdai syu gini mentala da kampat urlong ka jingdawa jong gini konstituensi la dadan bapang la dadan be accident la dadan kano namar ba ini gimyo ay kajing dawa ba sisya ya ka hok ka jongki bagi man yo Yes. ang ikila na kikwa service wan nang ni stang met kinsong night duty evening duty morning hang ni mdan cuti kikila ban tray kata Sana Ha? wala. mdan sunday sin ka step ka banang nginom island nada pimuyang gini company bat kani ko company ka ban bakli ye wei po nong snong badan po ka jala jungi lada uya pasurak lada dan kano ka cingca accident kani ka company umdai bagini bagin bakli ngi kum kasang ngi maham teng bat lada pimla man weng ngi nya chmat prang mani simpat na kiwegi issue habi dei bagani